ka Mermaid ha West Castle District. Ko boleh si munai pik subscribers baru ki baju subscribe page videos ni channel Storyteller London. Ubleu la thau ya ki like pau ki jing thau ki baharukom. Ubleu la thau ya ka pertai bat la pendap haka da ki jajing thau ki baper kidon ya ki bangi la jiu i betip kidon pat ya ka bangi syubana kidon pat ru ya ka ba ngimtip la ngim bana hakani ke video pinyu i ya kini ki jajing thau ba phla na sengkai shaneng ga de ka met breu bat na sengkai syapo ka de ka dokha kini ki jajing thau kidon hadu menta bat kidon bat kentai shenrang yaki kentai lakot mermaid yaki shenrang lakot merman ngim dei ban sutu bakla kini kim dei ki puri kidei ki jajing thau ki ba im hapo bat kila ru ban im harut jong ki wa lene duriau kat ya ka ba kila ban ya kidon haki duriau sha Europe Afrika Asia bat Amerika kini ki jajing thau hadu menta kidon Henry namar baki long ki bashalak bat ki bestar kumjuru ki baklanbo kata gadau kam jenjar ban lap lane ban syamiki wat laki nong wat bania kila persang ban wat ban tip janai syapang ka jing im jong kini ki mermaid berki merman kum kini ki jajing thau ki don ru hawa kan shi ya katala saki palat shipos nam menshwa ki babun ki leyo i dalaki jong ki khmat baka mermaid kala syapom pertat bat yap hajrong mau hang thi hawa belai ha West Castle District bungut ki brio kila lek ban pej ya ketika mermaid bat habang la kli bnia na wei khna ubala poi ha ketika jaka ulaya thu da ka bau ong unyu kli bat kamet na sengkai sejrong kadai bej thik kum ka thei bhabrio wong ban na sengkai serum kadai bej kadokha paka Henry Shiteng Shalor kadai bej kabrio lada pikan mau lapen mi kot kuboru halor katai ka jinglap ya katai ka mermaid kani ka saki baki mermaid ki don shisha kini ki jajing thau ki don ya kata ka super power kila ban penki bat control ya ka eryong kila ban penki phalo ya ka duriau kila ban pentua ya ki lumtha kat kum ka khana laong baka kan thei ka kham khlan ban yu shinrang lani ka mermaid ka kham khlan bor ban yu merman parlok sa comments next. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make the best Storyteller London.